Na ka jingpli ka jingkhang banyo ya kalat ban yakendu ya ka he pulit hapo ka jala kumba lapan bana hakilar ptai kubor ka sinjuk kinongnya taksi sor bat khapsor ha ka apply trik jemang arjar apusaw kala lech saka slam trekam jong ka Meghalaya police ban yakendu ya ka director general of police ka kong ida shisha nongrang ha ka ni ka jinglej ban kendu ya ka DGP ka jala ka badai ka lat ka bala ailat hi da ka ni ka he officer kata ban ailat hi ba bakin wan kendu ya ka manla ka snipalai ka ni ka seng kala lej ban ai ka kitbok kitwang ya ka kong ida shisha nongrang harangkat ru ban pin i ya ka jingsongu ya ka sarkar habakren sikilap thai kubor u working president ka sinjuk uba simlat lang runja uloong bandalor ka jing ai kitbok kitwang ka sinjuk kalai kren ru halo ka jingla ban te lakami ki kamsniu khamtam habai dei bar drugs bat nakaliang ka DGP kalaong ban pendu ya ki bakum kini ki jingsniu don kam ka jitrei lang na baro ki liang Oh, orang macam dia Dengan lengkap dia terhilang bagi visa. Nanti klaim dia terhilang visa semua. No, because at the end of the day we are working with the same thing. Dia terhilang mata kajuk apa bos? Jangan ikut beli sih kalau ya kesukar kebersihan legit ya madam nongrang. In long tumbi di sisi bermain juri, bat ni kitbok kitruang ada jeng alam ke juri, barangkat ki officer ke hapok juri ba rekam kabe in nang yat ini sekemat kan long ke bed nanti. Kam tam kum bagi menta ke jeng studio hani ka jelas juri, kabel long habun kiliang. Piong lah ke tu ke tim, piong lah ke kini kunu jeng studio. Kam tam menta le kedai bagi ka jeng jele jong kinong di drugs. Tingin lah ban klaim dah ai jing ro ya tu bisung balang kita bi sukmat bu ban mi sukmat ban wat kenu kilat inti ban talasi kinong khai bat kumju kinong di ban ai jing seneng lagi bat begini bro khai ngai pi kadon kam ek jing trirang pej ba sing balang kinong ilam sinong nak tarangkat bak sarkar kamtam bat ke office tu madam tinggi pada jing trirang hi kini ke ai bro khai kelong ko job bat kecing sing suk san kan sawan biang sa sisin bat nyinyet bar kecingnya snok tilang haman ki benta li sing imdei ben sim than kata ba ngiwan na kata ka sing balang ngiwan na kata ka sinong ngiwan ta ka sing samla imdei ben sim kata ring imdei ben sim ba ya kecing sliu hi da kaju kasur bangin penduk pendam kenang ba ka jela cui kan wandur bang sa sisin kai madam ide we na ki dong kri yo nongkong ai kini pedam kadai kawin kita ke borom nam ta ke jadi kucungi ya ke jela kucungi nismo ai kita ke jingkublei bat ngangai bambar ko kilong kebir kin kemen ya kene ko wai bat imadam ila ikren bang yong ba imadam ipen pau sigi bilong ba apa kadon kan ugo kam ngin pentip sipi ni kwa ka jing terilang ka duki bat ban penduk ya kan nu jing sediu hi kalong tang ka jing terilang ni rukum ka sian ru ngi ni kelai mengko uprit bat ka sakaram tak Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya